pai ba nong shong shnong jong ka shnong arpsan mai bat ri lang menta ka singi kan riu tere gu jemang arhaja arpsan kila litur sha ka office fet ku ka badan hapam daba ka baha papo ka ranikor civil subdivision southwest khasil district ka jing litur ki pai ba shnong sha ka te ka office ka de namar ka jingmam dan boarding hapo ki te ki artli ki shnong menta la komba artayo aa wala na kalyang ki pai ba kila daban pentep bonsin Katkum kakurwo kubor malapha doba brabis walang sodar shnong arpsan mail bat uba saidot dakar secretary shnong rilang kilethu ba anda kilapoi hakatei ko office kila lingo ban lapen ban ba omdan nong tre hakatei ko office bat layo jingtepru baki kali ba penan kam let duty ru kimdan komta nakaliang ki arshnong kila kerpan ya katei ko office kabapet ya ka jingsam boarding hapo kathan ranikor baka dei banwan shnano mardor ya ka boarding hakite ki artali ki shnang bat kila mahamru balada ja baka office ka shimsting kemban se ban letur biang sa shisien bat ban khang talano ya katei ka office kali lang kan mai don lang hang ne don ta sidon don lang baru kita bat dong la Yawan ne banyawan ne po office yang itu banyak kalian dan benta kan like badu lah tayo tam benta tayo tayo tam benta nah kalian jongi katno indap tak jis yo sutom so jenjan mal ba pe ikun dikti jongi ro benta ka exam kelajan dihapan ke pulai lai jong ikut islah henry benta kisah ka jingdum puting lang bat yang ngok lasok timma mantok bisa kene ta ki do hikai posko ta ko par kumon ngim yu penduna ya ka belaj ni pendiam metik na ka belaj bat na kalian ki office ki wan sip ki belaj penduna bat ki ta ki penduna kemut umlong ya na kalian jongi ya pendiam te na kalian jongi kumgi no shisno apo ani ka arsno rilang mat absen mai da ka pat jur naga office bakan sip kia but one lek lo no naga benta kan eka like ke jisa nang ba ngio man penut kam mdei tanya ki kena school baro mentai not kam yang mobile man phone ya ki bahaya se man phone ki jom kam jogi rei pen bentang sa ka jingdum ke jilango namar ba im yo latsu mobile board ki street of matin yo pan ya kren ni te tak kita ikin bakendiat beli sipun. To nagaliang jongi kino sunong jong ka sunong arson mai mat rilang ngilawan ta kasengi bani kendo ha office jong fetko na kadau bangil asyong do mentala arti yautam don lai tien rei ndala poe po office don nong trei don breu deina kani kadau ba don bapet don basnai ka lai baki pajbat long sunong jong ka arpsan mai bat krilang ki song do mental arti utam ti hakan ke por naglang jongi kerpat daga jingsel kria ya ka office jong u fetko baki dem penbiang ki nong trei penbiang ki kali namar ba menta ngilap ba tang kali ban litrei ban pek ya ki jingnon kamru don ti menta ngi dawa baki dem senan umar dore kalai Kerang bagi kam ki kena school ki yo ban pen kre ki kot ki jinon kam ki jongki jinon susnor ki yo ban pen kam ki el ki jogi jinon kam lada naka office ki simsting nging bersih ngi her biang sasin bani pen i da kabor lada sha kam ban khang talai ka office ru ngim ban sing ngi pen i da kabor ti hakan kapor ngim da bon ktin mentangi ai suang taking ni kintin ki ka kerwa bak lekot ngabha baki di